Lay Ukraine ha kadok not ke jonga shepi ki baju duai bat ki baju yasait na kabenta kari baga jaj bynriew ngakwa bania thu yepi ba ngaru ngalong ka way ka brew ka baju duai ba yasait na kabenta kani ka jaj bynriew di ublay lapan ki yang ala slam handre ngajupen brabor handre detat anda hakini kisgi hadu armet ngamshim lala bani yothia bat ka penki yanga bangan kren bangan penbena ye ka ai ka bautrai lapan pa but ngadon ka jing song kya haga jing ade baga jaj bynriew haga jing ade jong way na shukri jong try ba Ardent bala shim ya kanika kalenti ya ka ban sha jing et na ka ban ta ka ri baga jaj bynriew de ngaru haga ni ka por ngakwa ban pen pau khandiat khnang ba hoot ngila duai ngila dab ya sat baro shakata handrai ngangej bada kani ka jing pen pau ka barit jongai ka ai bu try la kran kana ai man sim shu ya pi ki baju duai bat ki baju ya sat na ka ban ta kani ka ri ka ba ka jungi di ngakwa ban yatu haus nem ahrajar kat pra hashwa ka election kamut ban sedang ka ai ka bajia ba ngi kum ki ka met ke jong ukres po shilong na ki balang ki ba pher ngila ye wan ban ya duai lang ngila pelong ye ka jing duai sha jing yet hapo ying mane jong all say hang tai hapo IGP lai miet lai sngi ngila pelong ka jing yam ka jing karpat ha ublay bo ublay unsay kata ka government ka ba shifting ya unsay kata ka government ka ba ye ya ka ri ba ka jaj bynriew unsay kata ka government ka ba ya ka jing khoi handre ka ai ka jubab ka bangi ui ba ka jubab ka long khongpong ye ka ai ka bangi duai de ka ni ka la pendu jing kermen hadu ka ta sai ka jing em ka jonga handre kat bangan ang yat lanti banduai na ka banta kani ka sorkar mo ka bangi la yo ha kitu ki snam ki baladep re ha usnam ar hajar ar poway pat nakaliang ka jonga ngadon ka jing duai sha jing et ka babun ka bagala kambun sngi handre ha ka ta ka por nga klem kan mau bangan duai na ka banta kinong yalam handre ha shwa bangan penkut no ai ka ta ka jing duai sha jing et ka jonga umen sim jong play ong duai na ka banta kinong sin sha duai na ka banta kinong yalam ka jaj bynriew ka jong pha handre ha ka ta ka por ka wan ka jing snow diaw ha po ka men sim ka jonga ngakan mau ye ka ai ka bangila duai ha ka haus nam arajar kat pra rengkat berki para banget na kaleng ki balang ki balawan bani snow tilang bat mit bat sngi ngi khot kat pat yo try ha ka to ka jaka bat ha ka ta ka por nga ong yo try mem yo snow ye ka jing duai ka jonga mem yo snow ye ka jing khot kat pat ka jongi ka tu ngi la duai handre ngi yo ipen ban ye ka ni ka sorkar ka balong kum ne ka balong worst ni ki ba worst tam they try kam mentoy yang pangan duai wat ha ka ni ka clip mat ha ka ta ka por nga pen bat utrai ngi keren bat utrai handre utrai ha ka ta ka clip mat u yelam yang ya ka ni ka tin ka jong play ka ba ong kum ne shikinong hebru kala nong ka ba khat way ka ba at pusaw ko ong kum ne daga jingai Moses haba ularang ba tre ban khat ya ukun ka kun uparo uda jiet ban sha shitom lembat upai lang ublay ban ya ka ban yo i ka jing snow ha ka pop tang shipor but ngiyo i hang ne ba Moses daga jingai mo shim la tre ula kentai no ila de ban long uta ukun sim ban long ukun jong ka kun uparo baru ngitip kum ki Kristan baru ngitip ya ka story ka jong Moses uday tang umrao handre la adop ya uda ka kun jong uparo menta ulay yo ya ka kabu ban long usim but hang ne habang apuli kani ka dekat nga ong ya utrai ha to manu try ha ka ri ka jonga ban long kum Moses uba kentait no iya kata ka spa ka po uba kentait no e kata ka jinglong sim habo ri Egypt manu try kita ki ba len yala de na ka banta ka ri ba ka jaj bynriew jong apat handre ha kata ka por utrai upen iya nga udon don ha ka ri ka jong pa ki badang iya ya ka jaj bynriew ang manu try ita yethu try bangan yo tip bangan yo duai na ka banta jong bad ha kata ka por utrai kudaw yo barit adelbat ngam pada itu bahaya una mar bangalong ke beriu bang ngamju kampet ye news di social media dia hakata ko por utrai ong baret adal bat dia hakata ko por ka ka mensem ka jonga namar banga ui moye ka jinga sat ka jong iba yeng marway hapo assembly bania sat daga banta ka ri baga jaj bynriew bat nam ta ka ni ka reservation policy
ti hang ta ko ka donut ka jonga pat nga ai ngu yo bleng ong yo try nga ai ngu ye me try ba medang don ba medang sei medang bu ye ki brio ha ka ri jonga ki ba don shisha ye ka donut ban e ye ka ri ba ka jat ban rio te kum ta ka man sim ka jonga ka wan ka jing sngo tengen te Henry how news kini ki benai ki bala dapat haswa ba kan yeng ka to election ngila duai bahaba utrai un sei ya ka government un panieng ya kata ka government ka shifting yo blai Henry ngi yo iba ka jo ka government ka wan phaipat ban sen share ka ri ka jungi but baru ana pedeng jungi ngangaj ba om dei tang yanga ka ba yang hang ne kala don ka jing dia om sim ngong ka ai ka ban jai ka ri ba ka jat ban reu ka jungi ka ai ka ban ja ya ki breu ka jungi but kani ka jing snow diaw kala long ya baro ka jat baro ka ri khasi jantia Henry nga kwa ban ong ye pi ba ha ka wei ka miet ka bangan ang yalam ni ka jing duai ha po ying mane nga duai na ka banta kani ka government platform ha ka to ka por Henry kitang yele ban form ban yo I kani ka government ka batumai nga ni duai da ka jing pat ka donut ni duai da ka jing luet ka donut but ka ba yo let's say ba ka kam worse issue ka government ngin yo pediang hai kini kisnam ki ban wan ko makalalong hai kisngi ki baladap Henry ha ka ta ka por umen si makhoi jong blai upan syai hanga ba wat nam shifting ka ju ka government kan sanshar ki ju ki breu kan sanshar Henry kan don ka change kan don ka jing kala kan don ka jing want to klar ka jong ublei ha kani ka kendi but ha ka ta ka por ka wano ka jing tingan ha po ka mensem ka jonga but ka ai ka bajia nga kwa ban yutu ter ya ka ai ka bangaya kendo ka ai ka bangaya syam ha ka arko santrik jong ubnai April kat ba ngadang wan na ka way ka jinglet ka jonga ngadang nya ka kali ka jonga ka wan ka call ka bakerki bad hangta nga receive di habang nga receive ka call ka ongkum ne duai kerki na ka benta uba Ardent duai kerki na ka benta uba Ardent knang ba ublay un yadai ka jingem ka jongu haga tu ka por kani ka government ka batmai kadang shu sedang namade absentrik ubnai April ngayo ay ka ta call but nga kaliye kita kinong phone ka ay ka bajia yu ba Ardent but ki ongkum ni ki ong ba idon iway ikong ibala post niyo baka don ka postar jong uba Ardent ka ba he ha lata hangta ki breu ki babun ki wan ban lum ha kata ka postar mo Henry ki wan kini ki bor ki banajrong ki wan kini ki bor ki ba hajrong kinong san shar ki jongi ki tarno ye kata ka postar di hangta nga sngouthu ba ka jingmi jong ka party VPP kamdai ka jingjar angkat ha ka ri ka jongi ka jing job ka jong uba Ardent kamdai ka jingjar angkat ha ka ri ka jongi Henry ka dai ka plan bom jikot ka jong oblai but hangta nga sngouthu ba ki pai ba ki kila sedang ban February baran ya iba Ardent ka ri ba ka jat ban reu ka jongi kila sedang ban February ba Ardent but namar uyoi ki yoi kishania udon idon ya kata ka mensim jong ka jing e hok ya ka jat ban reu de ka de jing ai ne jong iba adal bat blai usai mentai ya kini ki reu kraw shi shu ya ka ban yeng bat man ya side ka ban ta ka jat ban reu ka jini bat ha kata ka por ka banganang duai ba Ardent ha po lenting pensange e ka kali bat nga duai ublai upan kan mau ya kani ka tin ka jong blai ka ba ongkum ne naka kitab Genesis kalanong ka basaw ka dekot ka basan Henry ha ukan bat haga jing ai ngo jong u amsham la kami hun ken de ukan ulas ngau bitar bat ka khmat jong u kala no leo menta ngi ibo ukan udai u nongrep bat u abel udai unong ri jingri ukan ulakin wanra ai ke jing ai ngo jong u sho ublai Henry u ai de kite ke jing ai ngo kibo ublai da sngo hun ublai sngo hun ya kite ke jing ai ngo kibo ukan walam hakmat jong ublai Henry ngi ibo u abel pat namarba ula ai ya kataka ka jing ai ngo ka bakan sai tam hakmat jong ublai bat ublai ula pediang sngo bahai ke jing ai ngo ke jong u abel bat ke ai ga kwa ban yetu ye pi hakane ka porba haba ublay syam la snob ha ya kata ka jing ai ngo ka jong ukan ula bishni yo abel bat ka khmat jong u kala no liao ong ka tin ka jong ublay bat ngas ngau thu ha kata ka jing pos niu jong i wei ne shekri jong utrai baka khmat ka jong kini kinong yalam ke jong i kila no liao menta cha ka jing em ka jong uba Ardent
but ngiem la ban tip la kalong tang ga jing pho sniu ne kadai ka jing pan pau ka jong blai yangi kum ka jat ban riu bangin duai ngin kershan yo ba Ardent henry ka kum ka jing long ka jing man ka bangi pej menta ka ai ka baja ka jat ban riu ka ne ka long ka bashisha but namar ka kani ka jing kuman jong ka sarkar ka jing snap jar jong ka sarkar menta ha ka jing dai ba kani ka jing yakon jong ka seng VPP but jong ka jat ban riu baro ka wai ka pan pau ba ikum ban long kum ta henry ko ki khon ki jong blai tungin duai tungin ya sat kane ka dei ka sni ublai bangin dei ban lech shika yeng ga jong ublai andre tungin don ni ka do not ban duai ban ya sat na ka ban ta jat ban riu kane ka dei ka jing kan tu ka jonga lada phim pat ju duai meno ngakar pat ya phi ba phin duai no ba phin kala ka ba mot no ba ublai ulle is nei ha ga jing em ka jongi kum ka jat ban riu ba ka jing em jong ba Ardent ru kum ju idwai ka jing ya da ka jong ublai ha ka jing em ka jong i bat ka yeng ka sam ka jong i ka party jong i hi baro ka wai ublain ka ku ya phi na ka ban ta ka buram jong ublai amen.